megalayapost.news. Kipulit ka msing police station hanin kasi baar kilalit bentam ya kawai ke manyap balsa stang ke cenderong na kawai ke klau badon hajan ke 6 battalion umran yang bernai hari boy string katai ke manyap balsa stang ke siing kadai ke med jong wei urung ba belajar nak senang umar belajar aga kadwai terik jeliu arjar pesan kata kadai hadin boleh har nak kali ha kapor ba one pai na shlong banlet cha ke senang umar ha ka thanyi de boy sengi kane ke jing penisha ba katai ke manyap balsa stang ke cenderong kadai ke balala ban bisar bnya da kiriam jong u bat ke pun hak bawat gi bahing ru klapen tikna bagade ge menjung ha bede be kete jing lap ya kete niam long nengkong lalap dakinong thoding sya kete khlau ha ga bagi lalap nadu ke janmit sing nengkong bad hadin kata klapen tip sya ki brishnong bad ki brishnong pat klapen tip sya ki pulit kam sting police station kum balai ulum jing tip na pulit ge boy long batang mare yo jing tip hadin ke si lalit marmar sya kete ge jaka balalap ya ke mediam ha ga balalap ru stang ki sing ban pelong ya jing tukit bad menta ke si ki bahing sem kilon poi ban pentik naru bagade gemet jong tu orang ba balala menitu leng bagariam ke bejung bat ke mobile phone hadin bala pelong ki jing tukit bak jing bisarnya kum ki kendon nagal yang pulin kilaiti no ektika met jong tu orang ba saki bahing sem Right. Con anh so ban ai ngộ giàu lấy và là penio HWD berkaneka jinja jongko jengi bajak tron ba ngelayo ngalap ya kamet ke jongu hang te hapo ka klau jong ka tik batalan kemudian hapo hang ne hapo ren yang bernai tingi skem ba diga plan ka di penya jong play wana jrong tingi chania ba tingi so ban ai ngộ yu neng ba kaneka sni ke ba ni wan hang ne po police station umsning ba nakaliang jong tu polis kila pentip sangi di bahing ba kila yo bentam ya kamet ka bala klat hangte hapo klau bat habede bukan ke bentang so ba nadu ke basdang ke bala ja yo neu pur jengi pentip cha barok ki paradok parasnam ki paradong parathan jong ka ne ka thamati boy ke jengi te kumta hakane ke por habede bukan ke bentang ke bangi la yo Diang ya kena kemet ke jung ni semua pentip lang tam ya ki bahai ngasem ki kur ki jaj ki jongi ba menta nadu menen ka kena tarik nyelayo ban diang ya kena bentam ya kena kemet ke jung ban menta kasi nyela wan sim lang ba kena ka police station umsning bang nyela cimti ya kemet ke jung ban hawai de ka jing yap ke jung ya kemet jung kam long kam itu dur so ndai ka don stang sing ndai ka ba kasabut ka bang itip badiu pur jungi day lang ba ka mawai bat ka sim card ka jungi la test bat habede bat ka jing wat jing tip ke ba nakaliang ka polis umsting ba kilek tam yaw ne bru ba ban penisya ba uday bajak tron leng ba ka ne mawai te kilawan nakaliang ki forensik nang ta ki doktor kila pek kila samben yu ba hangta ngila yo ya ka proof dan nakaliang jungi bahayeng so ban habede ban ka jing yo tam ke jengi ni nam kwa shu ban ya chano chano ki banta namar bang su chai badai ka jingkat ju ga de ka jingyap ka ba katum ka jimudur ka ba lab ki doktor ba pek bat nakalian ka trat forensik ba ka de ka jingyap ka ba lese wow yap ha ka jing yo pang lane ka jing tngan ka jungu de ka ta ka banta kamdon kano ka ba i ka sanpat nakalian ki polis nang ta bahing kum ki jongi bahing ka jingyap ju ba kamdon da kano ka bangi tharai sneu subas sneu da ka ba sya dusmon itu ndai dei yang ba ka de ka jingyap khan kata ka de ka ba ni yo ya ka sebut ka ba biang yang ba ka ne ka jingklat ke ju te ha ba de ba ka ne ka jingklat ke jong no kur ke jungi ngaso hak ba nengkong ngaso ban ai ka jing khublai na du rang ba snong jong snong mar bala simkhia na du basdang nang ta ki lok snong ki lok thau ki bala simkhia ha ba de makam hoj hari tu ki benai kabangi layawat stom nakaliang kasnong umar nang ta nakaliang jungi kum kakur ni klemlap henrai kila perni sisa ta kajing ya trem mon subha ka jungki ta kajing mensim yarap ka jungki kum ki para nak song song thau wala dangi klemyo ya ka met jungu hot kapor henrai ngaso ba nakaliang junga kum bahing banai khublai orang ba snong ketri snong ki khot kum ti snong bat ki paiba nong snong junga snong mar ki bala simkhia ya ni benta bat kabar ngaso banai ka jing khublai nakaliang ka police department ka bala simkhia nadu ka ba ngirabu ya kaya fayar te nakaliang ka jongki ki klem chom khaj kila yai bodin na ka por
bat menta kasi kanaka hendak expo tarik benai Oktober ngila yo ya ka jingtip nak liang kiki ba ki la pentip ceng baying ba ki la yo tam ya kanaka met dengan so ban ai ka jing kublai kerpang nak liang u polis in charge jong kanaka polis muslim ba ila simkia ya kanaka banta bat ngaso ro ban ai ka jing kublai ya u saudar orang pak snong jong ka snong umran yang bernai ba la ya simbentalang ban ya pentip ban simkia hawede banika jinyo tam ya kamet namar bakade ka jinyo tam hapo ka area sinong kejungi tenang liang jongi kum kebaying aso bana ka jing kublai ya orang ba jong ka sinong yang bernai bat kumju ya gitu kena kiba lek thod ding yap ban lap ya gitu ka met kejungi baladam klemlap ini kena tengah tarai kadang sa ha jing dum hangi kebaying lane nakaliang ke pulis ka simstom ya ki bakin tip yang iskem badai leng ba jong kini kena ban sayo ya ni tip ke ba syai nakaliang jongi dengan suman ai kublai yang ba ublai udang ai ki kemet ke koi wakya ba indang don kana kemen sim ban habalap ya kana kunta de ban pentip sya ki bor ka ain lan ki bor snong kenang ba kanemlong ka jing sa umdum ha ki badai ban yo ya ka jing tip dengan sor ba ai ka jing kublai nang ta ki kingikur ke jungi wala da ubreu jungi wala klat rai nadu basdang ki lai simkhya te ingim da klem da jar kateng ngasong ba ka jing kublai ya ki kingikur jungi kiba don ha ka mar nang ta kiba sabar jong chnong maru kile sim khalang ya kene banta hawai de bani ka jing ja ka jungu Megalayapost.news